Dreaming of becoming doctors, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kakasi Students Union KSU mentagasngi ke arpoi Tarik nailar arja arpun riu kelala ban IT ya ke dorkas syabaro ki laipon riu ngot ki nomik mat pajba MLA jongkabri hinyo trap kum shibenta ban penbor ya kini ki nomik mat ban kren bat pensngau ya ki santali ki mat jingdawa ki baka KSU kalabu hakamat ka sarkar jilla khamtam ha ke dorbar senrai jongka Meghalaya Legislative Assembly kaban sedang nadu ka arpusau Tarik mentau benai. Hadian ke jingla bandai IT ya ke dorkas ke KSU kala syem ya ke rai ban penlong ya ke sit-in demonstration lani ke jing Shong Kyllaiñ Myngngor la arpusau Tarik mentau benai hau moddur basiran yang jong uwok Kiang Nangbah mar persya bat ke Shillong Civil Hospital nadu ka por khat wei beje men step. Ke KSU ha ke Kyrwoh ka bala pha dau samla pensyai rani Assistant General Secretary ke KSU kala ongru ban nalor ki laipon riu ngot ki MLA ke rilum khasi kan persyang ban penpoi ru sya ki arpusau ngot ki MLA ke rilum garo. Haka Kyrwoh kala pentem bagani ke jingla IT yakini ki dorkas syakite gi nong mi khmat la yeshim banta da gi dekhot na ki unit bat ki circle ki bahap haki constituency ka baki MLA ki mi khman ke KSU kala ben rap baga jingla ban IT yaki dorkas syaki MLA ka dei namar ba yaki MLA la jet da ki pajba bat ka dei ka kamram jongki ban kran yaki mat ki jura ki bakta ya ka lat yo kam yo jam bat ya ka jing e jong ka judgment ru barok away bat yamanta ka e ha ka jing start jong ki nomi khmat ya ka kamram ka baki dei ban le kilapan sngoru baka seng karam Shong klikti ban yakhi ikite ki mat jing dawa kat baka sarkar jala kampat la ban pentre kampura ya ki jing ang not ki baka seng kalabo hakmat ka sarkar. Hakabe day bat ka rai ban penlong ya ka sit-in demonstration lani ka jing Shong Kyllaiñ Myngngor la arpusau Tarik nailar arja arpun rio kala pentep ru bahaka sngi babot pan kata ka arpusan Tarik unailar arja arpun rio kan penlong ya ka sit-in demonstration saha nyotli ki distrik jongkabri hinyotrap. Kalau ongru bahaka biadai berka arpo Tarik nailar arja arpun rio ke KSU karambo yaki nuki nuki program jeng yaki knang bakadam penwit yaki samla ki banyak kon yaki eksamen LDA bala penyat da ke MPSC. Habatin pej bahaki ki shap plus F. Ka plus F? Haka bam bangibam dunaki eki batai yakamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.